Ka jingpynsngew paidbah ne public hearing ba la khot pynlong da ka tnat Water Resource West Jaintia Hills ha ka 22 tarik Naiwieng ka la long kaba ïaid beit ïaid ryntih da ka jingwan ïashim bynta ki dkhot ka Pynthorneiñ Farmers Association, ki trai hali, ki bor pynïaid shnong jong ka Ladthadlaboh, Mihmyntdu, Roadmyntdu, ka khuid ïa ka wah Myntdu. Ïa ka jingïalang la pynïaid da u Extra Assistant Commissioner, West Jaintia Hills District, Bah Sylvester Phanbuh. U P Kurbah, Executive Engineer, Water Resource Department, bad u Nangtiaki Tariang, SDO, Water Resource Department, West Jaintia Hills, ki la ïathuh ïa ka jingangnud jong ki ban leh ïa kaba bha tam na ka bynta ka jingmyntoi jong ki nongrep ha Pynthorneiñ, khamtam ban lait ki hali pynthor kumjuh u kba u khaw ha ka jingshah ktah ha ka por ba jur u slap bad shlei ka wah Myntdu. U Nangtiaki Tariang, SDO, Water Resource, West Jaintia Hills, u la batai shaphang ka project ba ka don jingmut ban shna kum ki Morning Glory bad ka Labyrinth, bad u la ong ba la buh thong ban sdang trei na trai jong ki bynta ka kshaid tyrshi haduh ha jingkieng Myntdu, bad ruh ki bynta jong ki wahduid ba noh sha ka wah Myntdu kaba don ha Pynthorneiñ. Shuh shuh ki ophisar ka tnat Water Resource ki la ïathuh ba kane ka dei ka project ba hap ban buh proposal sha ka sorkar kmie, kumta donkam bha ban ïoh ïa ka rai na ki briew kiba don hok don bynta ha Pynthorneiñ, khnang ban lah ban leh ïa kaba donkam ha kaba ïadei bad ka DPR bad kiwei kiwei ki kam, shuwa ban kut ka financial year jong u snem 2023 haduh 2024. U Sylvester Phanbuh, MCS, Extra Assistant Commissioner, West Jaintia Hills, u la ai lad ïa ki waheh shnong, ki trai hali kumjuh ki nongïalam jong ka Pynthorneiñ Farmers Association, khuid ïa ka wah Myntdu, ban ai jingmut ne pan jingshai ha kaba ïadei bad ka project. Na ka liang ki waheh shnong, ki nongrep ha Pynthorneiñ ryngkat ki nongïalam ka Pynthorneiñ Farmers Association, khuid ïa ka wah Myntdu, ki pdiang hun ïa kane ka project, hynrei ki kyrpad jur ïa ki ophisar jong ka tnat Water Resource ba ym dei ban shna tang dep ne trei thurmur ïa kane ka project, khnang ba kan long shisha ka jingkyrkhu ïa ki nongrep ha Pynthorneiñ. Ngi na ka department ha kine ki snem kiba la dep, ngi i ba ka por lyiur, ka por lyiur khamtam, por ba jur ba slap, ngi i ba ka don beit ka jingshlei um kane ka thaiñ. Bad kane ka thaiñ sha Pynthorwah, Syntuksiar, Ialong, Kyrpet. Ngi shait don, ngi shait leit ban inspect ha itu por ruh. Te ngi hap ban submit report ruh ba kumno ka jinglong jong ka flood ïa kane ka area jong ngi. Te na ka liang jong ngi ka department ba ngi peit ïa kane ka rep ka riang, ka rukom ai um bad ïa ka flood, ba flood hi jaka pynthor ba rep ki briew. Te ngi i hi ba donkam hi ban leh ei ei khnang ba ban ïada ïa ka jingjulor jong ka flood. Kaba pyntwai ki hali, ki lynti jong ka wah kylleng kylleng bad ka pynduhnong ïa ki nongrep. Khamtam ka dei ki por ba ki don ki jingthung, mut ka don ka jingduh jingduhnong kaba khraw. Te ngi la ju pyrkhat hi barabor ba kaei ba ngi lah ban leh na ka liang ka department jong ngi, khnang ba ban shu control, ban protect ïa ka flood, ka shitom ban long kaba suk ban lah ban protect totally ïa ka flood. Te tang ban control mano mala ngi lah ban leh. Te lada ngi lah ban ïoh sha ka mut kan long jingrep kaba khraw. Lada ki la poi sha thaiñ Ialong pyni ba ha ka wah Myntdu sha sharum ka la twa ka pynjulor bun ha ki jaka, ka lynti wah kaba don bad kata ka la nang heh nang heh, ka twa khyndew. Te na ka liang Brahma Prabhu u la pyrshang ba u la shna ka estimate ba u shna ka kynja kynroh ha baroh ka liang ka wah ba khnang ban ïada hadien ba kan ym twa shuh. Te ki nongrep ki trai jaka shatu ruh ki la kloi ki kloi na bynta ka jingmyntoi jong ki hi, namar ba man la u snem kan twa shi twa, ki la lah ban shna noh ka mut kan sangeh ba jingtwa. Te ki la long ki la kloi, ki la long kiba kloi ki nongrep thaiñ, ki trai jaka, ki la ai ka NOC. NOC ban ïa ka Brahma Prabhu. Ba kata NOC ki donkam ban submit lang ha ka project ha ka DPR, khnang ba kin wad sanction, ban leh sanction, ban leh NOC na ki trai jaka khamtam bad na ka jingïasakhi lang ki rangbah shnong. Te mut kan ym don jingeh, lada ïoh sanction bad lada pyntrei kan ym don shuh jingeh, kan ym don shuh jingpynwit na ki nano nano ruh. Te kajuh ka rukom mynta ngi pyrkhat ba Ïa kane ruh ngi dei ban leh kumjuh. Shithi na shapoh office jong ngi, shapoh head office, sha na office jong Chief Engineer, ba ki ong ba phi lah ban shna kata ka flood management project. Ka mut ka project kaba heh, kaba lehse kan poi da ki klur ha ka wah Myntdu. Te ngi sngew ban ong ba kane kawei project kaba ngi thmu mynta, kata ka flood management project, ngi thmu ba ngin leh shuwa ïa kane ka pynthorneiñ. Lehse ngi lah ban ym lah ban leh shisien leh na sdang ha kut. Lehse naduh nangne sha Kyrbi sha ba sdang ka wah Myntdu ngin ym lah ban leh, hynrei lada ngi lah ban leh, ngin leh, lehse ngin leh phase wise. Shi bynta ha u, lehse ha u snem leh sa shi bynta ha ka rukom. Ba ngin hap fix sa ka budget ruh. Te na kaei kaba nga mut ban ong ka long ba katkum ka jingïoh jingbatai instruction ba ngi ïoh na sha jrong ka long ba ngin prepare ïa kata ka DPR, kata ka flood management project, ngin prepare ba ngin submit shapoh Shillong, bad ka sanction kan ïaid ba ka Government of India. Kam dei na Government of Meghalaya, kan ïaid ba Government of India. Te kin bun ha ki kot ki sla kiba hap ban leh. Te kawei na ki kot ki sla kiba donkam eh na bynta kata ka dei ka NOC. Ka NOC, ka no objection certificate, khamtam na ki trai jaka, ryngkat ka jingsakhi na ki waheh shnong. Kane ka pynthorneiñ kumba ngi ïoh jingtip ka long ba ka hap hapoh ka sar shnong jong ka Mihmyntdu, ka Lad Khlaboh bad ka Khliehtyrshi. Te na kata ka daw ngi la khot lang ïa ki waheh shnong, secretary shnong jong ngi lai shnong, ngi don lang mynta ka sngi, namar ngi donkam ba ngin ïasngewthuh lang. Da kaba ïadon lang ha kane kajuh ka jaka, ha kane ka por ngin ïasngewthuh ïa ki jingthmu jong ngi. Sa kawei pat bynta kaba kane ka project ngi thmu mynta ka long ba ym dei tang ba ngin ïada tang jingtwa, ngin ïada ruh ïa ki shlei um, ha ki shlei um. Ka wah Myntdu nangne kan hiar shaduh sharum. Te ka jing, ha ki por slap, por ïur bha ka mut, ïohi ba ka don jingshlei um hangne, ym dei tang hangne jaka, hynrei khamtam thaiñ Sngewthuh State ka jur bha. Ngi lah ban check naduh na shisneng, kan ïarap ban check ïa kata ka flood sharum ruh. Te ym dei ba ka ïarap kane ka project ba ngin shna hangne, ym dei ba kan ïarap tang ka jaka jong phi hangne, kan ïarap na bynta ba sharum ruh. Lehse kata ka jingshlei um, kata ka flood na bynta ba sharum jong Sngewthuh ruh kan kham duna, kan kham duna ba ngin shna. U ïada 100% ba ym ye, tang ba kat ïa ngi mut u leh u, te da batai phi kamon ïa ki infrastructure u dang pyrkhat u shna ïa ngi. Nyngkong duh, kam ïoh phi katu ka shithi ba da phah ïa sha phi, sha u president secretary wa ong sor ba mut ba ïa u bam, mut ba kwah pynheh ka ini ka luti ïong Myntdu. Mane peit phi kat ngi ïoh phi mut to ki chrak mut ki stier. Mut lada peit phi ka stier, mut em i mynta wa heh, Myntdu em mynta wa hip ko. Te em i thaw da heh, u khian peit ba ngi tai. Ïoh phi da heh ko, ne te poi da haneng khian ko, poi da haneng heh biang ko. Hynrei i ka plan jong i ka mut u leh i ïa kwah pynbeit beit, pynsaman beit. Te mut lada jia wa dok em i bynta wa hap dok bai cha dok hali phim poi. At least ki stier. Hap ah beit ki ïa pynbeit ka luti Myntdu. Pynbeit kat jem je. Te lada pynbeit leh dok chna wa karo. Mynta u ah i kam tu te. Wa kynja ka kam ka dubor. Wa bud ka pyrdi haneng king bud ka pyrdi. Kynja dubor tang wa em pipe wa diang. Yong nok chat. Chwa i king stai. Kata ka mon jia, kata ka mon jia, kata ka mon jia wa. Mana poi ka um kata ka level. Mana poi ka um kata ka level. Dau nok ba nga pok je bor tat ka ku stai. Ïoh phi kat wa ïing ïoh ungku di ku um na. Nga pok ungku di ku um chane. Ïoh chlai ba ko ïoh nok ba ka ïoh kan i ka chwa ku um. Chong ha ka jingïarai ïong phi paidbah mynta mo ki tre thaw, mo kam ïarai phi, naba ka rai ïong phi mynta ka sngi. Man ka kam ka green signal i, o, go ahead. Lai chakhmat. Ka jingsket haduh ni em ngun wat. Ba wa, mut haduh mynta lada sñiaw ka man ïarai phi ni. Ïoh ïoh tip sap i wa ni ni chakhmat na u tip na u survey lada toh u hoi, lada ong u lai chakhmat, ïoh tip sap u lai chakhmat. Kumba la ong mynne ba ngin ïarap, ngin ïaleh ban control ïa ka flood, ba ka flood ba ka shlei um. Te katkum ba ka long mynta, kane ka wah, ka wah Myntdu, kane ka wah Myntdu, kumno ki wah ha kylleng ka state ni ruh. Ba ki briew hi, ki briew hi barabor ki leh ban tur da sha wah, ki leh ban tur da sha wah, ban pynheh ïa ka jaka rit jong ki. Te spi spi ka tuid jong ka wah, ka wah ka tuid ka rit. Te kata ha ka por lyiur, ka por lyiur ka flood. Ka Ba ka um kaba don, kaba wan kata kam niam. Kam niam itu lynti um jong ka, kam niam. Shlei. Da ka shlei, duh nong ki nongrep. Te ka jingkyrkhu jong ngi ka long mynta ka batai ka long ba na ka liang jong phi ki nongtrai jaka, phin long ki kloi ban ai jaka. Namar ki don ki jaka ba ngin hap ban pynheh. Ngin ïaleh pynbeit ïa ka lynti jong ka wah. Ngin pynheh ïa ka lynti jong ka wah. Ba ïa phi ki tre thaw du em ha, ym du em ki hali ki. Ïa u duh ba man iwa ym ba 1 phut 2 phut tang ba mut ka jingkyrkhu wan ïa phi ïa nga nongrep wa ki kba ki kpu ïong phi mo man cha ka. Ka mut ong man ni than sngewthuh to em ki thaw than ju dang man no man's land ma ong phi. Wa boi em boi to mem tre na ni ki rud um. Ki le mo man na ka liang semen hi nga sngew mo man ha ka jingïatoh wa ka wah ka yi. Ka da pynshna ki le mo. Kane ki wah. Ym ki doh um ki doh i por pynshna mo, ki doh simen ki mo man ka le mo. Hap hi ïa. Mo hap hi ïa man. Kir man aware. Te man nga kyrpad ïa ki nongrep, u sngewbha ki ïatrei lang wa ka office, khnang ïa man kine ka kam ka lai khmat khajak ka kuli man. Bun ki nongrep ba bym em hini mo, kam ki thaw ba da phone ki sa i kam dorbar shnong. Te kwah u tip katno ka jingheh mo jong utu ba nu chna phi, te katu la kam u tip khnang mana phone jong i u tip ini u khana ïa ki. Te to u ïa phi te khana mut kata mitar em kam utu ba. Ni ka kwah u lai kata mut kata ni kwah le da phone i u tip ini. Nga ngeit ïa waroh i ki trei hali na ini. Ki warep leh ki wa im na khlieh ka shi mi Myntdu na ka Rlin na ini la Thurbo kat ki em na ini ki chnong. Im ja im kho ki naduh ka tang na chwa sa ka ba tang ka daw. Jan kyntait ki wa im ong ki em. Tang wa la da toh wa kreh wan bha ka Myntdu ha ini ka rod. Dei wa leh khiar, dei wa leh, dei wa ym toh ym tne, wa tah ka ïoh kba kho, ïoh kpoh ini ka pliang jai hini, kat ïa tan ai tang ong chwa ki pynne, sngewbha ham. Kreh ka kane ka Myntdu dei wa toh rukom, u chiap, u mo, wa em ha ka, in kreh da kita hi ki mar. Nei te wan ham rah da ki wi te wan, ki mar. Ki chiap na ki wi te wan ki thaw. Te sa ka win la, sa ka win ka bynta la u ong wa toh wa, mana kreh phi ka, pynkreh ka dei wa bha. Mana kreh dei wa bha ini ki warep la u ih, trei hali la u ih. I la ong i te wa toh wa, ïoh i ka man hi kini ki sngi da dep. Ka ong waheh chnong ïong i na la Thurbo. Da chna ni liang ka urban, na ka Jowai Municipal Board, i ka institution la. Ini institution la da kreh ka tu la jisnem. Da chna ki jar ki liar. Hynrei ka man katte to ïoh i tyngkreng na ra ne u para. Man ri kalam duk u lai man ka por ïong i ki officers chna, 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 pyndep. Dang slem phi i ka Myntdu dang saja. I ki warep dang saja mustom phi. Ba toh i le, ka kadong Mulaiñ ha ini ka wi. Kani ka liar kam kam ka wi, sa ka wi ka liar ka em haita ka wan na jail haita. Toh kita toh ki wanrah jakhlia, ki wanrah plastik, ki wanrah pon ki la. Te katba kalam ïa ki ïam kita hynrei man ha ka pisa. Te nei ti da, kini toh ki mat kiba kongsan ki kwah ong ha ini. Ba pynkreh de toh rukom, sdang hi wat ka kani. Wa la em ka thaw ha ini kali. Te wa sngewsuk o sngew na ki wa em hi ka jingmut leh nei bynta kani ka liar kam kam o wa pynchna. Wa toh da ïoh leh man ki por shi ki por leh mat. Wa kani ka hali ïong nga leh da sih bha ko na katai ka liar kam kam. Te ïoh ti wa itei jingthmu jingangnud ïong phi. Wa ïoh ïoh i ïa leh ïa ka hali ïong i wa ïoh suk bad ko khun em ri wan wan pynjakhlia ne wat ïoh kba leh pynsih pynjakhlia i. Dei te da ni leh chibun. Nga tharai dang em jingeh lada chna hi dei chna i ba miat i ba mynit. Dei ne ïoh i jingchna ïong ki ba heh ne ti por wa neh kini ki rud ïong ka ba am tu ki heh ki heh toh tu toh ko protect ko ïada ïa ka ïa jing ïa hap i or. Hynrei ha kini ki snem ki mynta chwa ka tre thaw hi ni tre hali wa em hali ki ti chennai. Te ju ïoh wa em kini ki ba khat chi em ki ba li tong doh li trok tong dum ki nom ta hap no ki dei per per do or.